Mynta ka sngi ka 16 tarik u Nailur 2025 ka dei ka sngi kaba sngewsih khamtam ïa ka ïing ka sem jong i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai bad ka jingleh burom kaba khatduh ïa ka met kaba dang sah ka jong i ka la long ha u lum jingtep jong ka Balang Blei Nongthymmai Pohkseh. Ha kane ka sngi la ïoh ïa ka jingkren na u kñi jong ka ïing, u sekretari shnong, u kpa jong i Heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai, ki pastor bad ki rangbah balang. La sakhi ruh ïa ka jingwan sngewlem la ka long na ki bahaïing hasem, ki kur ki kha, ki shnong ki thaw kiba na jan bad na jngai ban wan sngewlem ha kum kane ka sngi kaba sngewsih ha kaba i Heprit Insaphira ha ka rta kaba saw i la duh noh ïa la ka jong ka jingim. Uwei u kñi jong ka kur Lyngdoh Mawnai te la ai bor ïa nga ba ngan ïeng hangne bad ngan kren na ka liang ka kur bad kumjuh ruh na ka liang ka ïing. Shaphang kane ka jingjia kaba la pynsyier, kaba la pynsngewtriem ïa ka ïing, ïa ka shnong, ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Baroh ki paidbah kiba ïadon hangne, nga ngeit bad nga tip ba phi la tip lut ka sdang naei bad haduh kane ka khlieh bad ka mynta. Ka ïing ka sem lyngba ka jingtreilang jong ka shnong ïa kane ka jingjia ki la ai ha ki bor jong ka aiñ ba kin leh ïa kaba ryngkat. Nga ai khublei, nga ai kitbok kitrwiang ïa u paidlang baroh kiba ïadon lang hangne na ka liang ka kur Lyngdoh Mawnai bad na ka ïing hangne. Kawei ka jingkyrpad ngi buh nyngkong ha phi ka long ba baroh ki paidbah kiba ïa wan sngewlem ha kane ka khlieh bad sngewbha shuwa ba phin ïaleh, to da ïa bam ka ïing ka sem ka la pynkhreh. Wat hapdeng ka jingkyrkieh jong ka kam ki don ki jingduna khyndiat khynsoit. Hynrei wat nym ïathaw kita ki jingduna. Te ka kur Lyngdoh Mawnai bad ka ïing ka sem ka ai khublei ïa kine. Pun kami ïoh pynbishar hok ïoh pynshong. Kami ko bonan. Kat bor ka jingim jingim. Te kaba wi ma kyrpad wi ki media. Ki ba ta wi sa piang ngan ki dul. Ba kan ba kan long ka nongpynsiang ka ïing. Ko ta ta ki. Ka dur ba buh samrkhie. Phi kmen phi leh sngewbha. Man ka sngi phi pyni ha khmat i mei i pa. I mei i pa i rkhie ryngkat dohnud ba kmen. Jingim ba man ka sngi ma phi ba ai jingtngen. Kyndit ym poi pyrkhat kine ki jia mynta. Jingkmen ki jah jyndat mynsiem ka pait shisha. I sur myllung i ïam jinglong shisur i ud. Ki riew ba ïathrang snam jubor ïa phi ki pyndukut. Ki shoh khlem isynei ki kmen ki rkhie sngewbha. Kin shah tynjuh ha U Blei jingim sohsat hangta. Ko riew thrang snam pyrthei kylla noh shuwa por kan set. Ïoh jingbitar U Blei ïa phi kan wan khlem pep. Ko Hep Insaphira shong suk ha ka kti U Blei. Jingjia baroh mynta ka nong un ai U Blei. Te kine ki long ki kyntien kiba khatduh na ka liang jong ngi kum ka shnong. Te ngi ai khublei phi baroh kiba la lah ban don. Ai ke ken na te sngi ban wat khang ïa ki. O shai ke ken na te sngi bai kin wan ha nga. Naba jong ki long ka hima, ka hima jong ki bneng. Naba jong ki long ka hima, ka hima.